Utrap Youth Council sengkeme hapo ka jingalam jang President Oba Roy Kupal Sendram kalalaj ban kendo yo officer on special duty on SSA SEMAM kabadai ka State Mission Authority Dr. Andrew Wardry halor ka jingthung kam ye ki khat artali kita ki fellowship balapin mi da ka sarkar jala ka balatip kum ka CM Lead Fellowship na ka benta ki khat artali ki kam ha ka ba ka jingthmu jang ka sarkar ye ki post kalong baken hab bandan haman la ki district jang ka jala makin yatray lang ringkat bagi tanat trekam jang ke sarkar kumno ban pentikna bagi skim sarkar habayaday berkatanat puli puthi on pentrekam lane lada lap ikijing tuna kini ki khat arngut kin longkum kinong ai khobor shaka sarkar Henry ka balingo opat kalong bana kini ki khat artali ki post katanat kalabha sop ya sautali ki post na ka benta ki brio ki banabar komta na kalyang ke HYC hapo ka jingyalam jang president jangka uba Roy Kupal Sendram kaladawa ya katanat baka day ban pinbet mardor ya kani ka jingbha bat kala berngam ru balada omla ban pinbet ni ban weng ya kani ka kendon ka seng kan pinthot bat kan ailat satya ban pinlong ya ka examine interview ka ban long ha ka laipo ban laipo trek mentau benai yang jong kaseng menda kasengi wan ban yikendu yo officer on special duty jong ka SSE semam kepada State Education Mission Authority i Dr. Andrew Wardry ban penpau holor ko kamat ya kabana kalyang jong kaseng ila yo ka jeng ujor na ki kun samla kepada ki trai muluk kuman chu pentip mapi ka sarkar Meghalaya kalau penmi ya kawai ka recruitment na ka benta ban tep kam ya ki khat artli kita ki fellowship ki balatip kum kita ka CM Lead Fellowship lane ka Chief Minister's Leadership in Education and Development Fellowship na kamta khat artli ki post haba ka jing thmu jong ka sarkar kalong makini ki fellow lane kini ki ban cha thong ki khat arngut kindon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka jala Meghalaya bakin ya trailang haringkat bat ki tanak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar jala ka baidei ba ka tanak puli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jingdona lane ka jingdon kam jong katkum ki jingdon kam jong ki jaka hakikat artery district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban shat hukam kin long kum kita ki nong ai khubor syaka sarkar bahang ni ka duna kan ni na kamenta kan ni ka district kini ki initiative ki ba ka sarkar kha ban sim ba komta ter ti hak ubnai mi bakhat do lane hujun jong newsnam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka benta ki khat artery ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la syukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy haka education sector bakum ta ter hadin kata kaladon ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list ya ka list haka ba kila short list kumasan pungut ki samla ki ban wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka live ho bat live trik jong mentau benai but ya kini kisan pungut katkum ka jeng sothok ka jong i kalong ba kila pha ru ya ka email yaki personally but hakata ka email kai ka ba pelong ingi banginwan ban yakendu yung new officer on special duty matang singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sikini kinong apply yaki bala shortlist banwan yaki interview ka live bala twitterik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit yakini ki khrangut prangut na po Meghalaya but saungut na kiway pat kijela will be based on the interview, document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kumuchuang ipi haka advertisement om shim la kado om shim la ong ba naki khat artli ki post pratli ki post on bu nam ta ki try muluk but sautli ki post on bu nam ta ki bri ki panapa ngisol lungo ruban i ban yo i ka ni ki email ya kabala pha nakata ka team CM Lead ko ka Meghalaya CM Lead Fellowship Program jong Government of Education chakini kini kun samla ban pentip basau tali ki post la de ban bu lepa nam ta ki bri ki panapa pi ka CM Lead Fellowship Program ka de program jong sarkar jela pisa la bei da ka sarkar jela da ka sarkar jong ni tingim so thu ke ka nongrem ke ka rational ke ka reason ba
hakapor baki pha ya kanika email kum bakal long kat kum gajing tip ka jongi ki ong basau tuli ki post labu na menta ki beri ki banaba de alor kata kanong rim kum ka seng ilawan menta ka sngi ban tho ya ka shiti ya ka jing shisha ni address au chief minister lengba OSD officer on special duty jong ka SSA but state education mission authority ban ong ya ka sarkar jela ba kadai ban weng mardor ya kanika kendon ka balabu lani ka balapan pau ban ong ban kini ki khat artli ki seat southly ki seat on ai ki beri ke mana ba kaseng ka kwa ban keren ka basai ba sarkar jela kamdei kadai ban sothu ba kum kini ki project lai ki badai ka pisa kadai ka jongi kum kinong shok snong ka jela bei pisa ka pisa jong pat ba jong kinong shok snong ka jela ka baar beli hadu kat nungi kum ka jela ngi dunai ki kon samla ki bala bed ban tre ya kani ka kam fellowship ka ban khamtam ka kam ka ba kini ki beri ki hak ban let ki thai nong kendong ki hak ban let ki stakeholders ki ba fair ki local authorities ki hak ban kendu ya ki kmi ki kpa ya ki noi kai ba kum ta ter ka badon kam ro kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong ni ka jela ka jongi ki hak ban so thu ya ka geographical condition ka bangi ngi shong isa kumnong ngin penting kena ba ubri ubawan kiwi ki jela un so thu se tin garu la da ule chapok garu banya shong bat ki tu ki try snong tu un so thu se ya ka tin khasi hang ni hapo khasi ban jan tel slani un le chaboy bat kum ta ter ka badon kam ka dei ba ki bri ki jongi ki hak ban yo ek kam kram ba ka sarkar jela la da kasnai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang ka baar ka bangi ngi bu ro ka jing persya ya kani jing penmi ya kani jing pha ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang pita ki beri kumna bar kalong ba pi kumanga ong pi ngibun ki kun samla ki bade ki try muluk ki balang qualified te balik ke sarkar kan ai men jak hakajaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam kin jaka bikin ai men sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam kin yo ro kani kam ikini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki mana ba haduk kat nungi dunai kita ki kun samla de ha ka jing ya kendu ka jongi ban ai ka jing tho hu OSD bon ai ka jing tho chief minister hadin mangila pen ningkong uang mangam don jing tem nama uni OSD de ma u ba pha uba long kum utau officer uba dile kanika ya ka recruitment uang ba kamdon kum kata ka email ka bala pha sakini ki kun samla la ni kanu ka rai ka ban ong ban kini ki khat artli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ki mana ba reha bangi pen ipat ya kani ki email ka bala pha syakini ki nong apply kam buang ya kani la don balik bakala manur khlem ka jing tip ka jonga amut bulange ula kubur baka don ka jingle shalak jong nur ban pha ya kani ki email syakini ki nong wat kam kamut ba don benta manur ki ba pha ya kani khlem ka jing tip wat jong ka office tu tena kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om siem la approve da ka education department la ne da ka office ka ba deal ya kani ka kam bat ula ong ru balada ula check ru ka email ka jong bo ha bo ula check ula baka don ka jing pha ka bakom kani ka bo ong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nu te ka bana ka leng jo ka seng ila ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nu ma phi menta kum officer bo shong ka shuki bo pet yang ne kam pi dei ban pen bet no ya kani balada pimpen bet ngilada ban ongru lada pimpen bet ya kani nakaleng jo ka seng ginom ailat baka interview process kan ya ka live ho bat live waitrek lada ka sarkar kam pen bet ya kani jing bakla lada ka ong ba bakla di ban pen bet jing bakla lada ka le khnang ru ka de ban weng ya kani ka kendon ka ba kan ong ba southly gi seat nang ki khat ar seat on ai ki beriu ki panaba ya kata nakaleng jo ka choice nginom priang la nuru balada kim weng lada kim pen bet ya kani bat kim ai jubab ya ka city ka bangi kum ka seng ilabu ahmad jong ka office jong OSD bon pha chief minister ka seng ka nom sha ban penya ya ka interview ka live ho ba live twitter nam ta kini ki kam tiula ong ngi ba ai por u sisngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un pen bet ya kani jim pakla tingen ap ka ta ka por balada ka sarkar kamle ya ka e ka badon kamle la ni ka office kamle ka seng kan kren ka basai bangi nom ai lat ba ka interview process nam ta ni ka kam kan ya ka live ho ba live twitter jong matau pala